Ke KSU Mountain Road Circle hapok ke jingilam jong Usamla Armstrong Sok Shang Presiden. Usamla Ulysses Runtong General Secretary harengkat ki dekot lembat ki pat ba nong shong shnong jong ke hima nonglang serdarship kilalet ban thong sendon deka signboard hakapot bat ki garo ha umpat ban penpai jubab je ki jingwan kamput jubor jong ki garo ha ke tan. Usamla Ulysses ulaong baka seng ke kendit pat dap deka jing sngosi halor ke jingwan le don bor jong ki garo pan wan penpat bat penprai ki maupot mausam bat ruban penting ki pat ba ki basyong ha ki tan men ha ka nyotrik uyayong arajar arpusan ha ka snong lang dong dai. Mak, oi, gak sanjut dah. Tum sanjut. Kalau mi hati hawa. Kami ganti Marcha perang, keluar dari. Marcha perang, keluar dari. Marcha perang, keluar dari. Islam, KSI. Islam, KSI. Adin bang UI ba ki perlok garo ki wan ban thambor bat ki wan ban penpai ban pra yau put usam jong ka hima nonglang te kane ka jingle donbor bat ka jing penting pensmik jong kini ki perlok garo ya ki pajba ki nong song ki brai ki khasi hangte ha langdong dai kala pelong ingi geseng bangin wan sudon ban thung yau new signboard kum ka jing jubab ya ki jing wan le donbor joki bat ka ba songolungo kalong ba wat hadin ba kaladon hajing sha ka joint committee jong kata jong baro atli ki dis council jong ka Hasils Autonomous Dis Council bat ka Garo Hills Autonomous Dis Council House nem ajar kat kendai jong benai pesan ka lai poterik hajing sha kaladon ka jing penbaik bat katum kai kot lane ka rai ka blami hantai kini ki lai teli ki snong kata ka maugru ka nong konghur bat karyang ka kini kila hapura ha ka jingpai jong u sadar jong ka imanong lang tindre mi solong pat ya ka jing wan kam jong kini ki parlok garo ha kini ki kendiat sngi susu nyila yoru sa kawai ka jing tho lengba na ki ka department ba kila dep penting kenaru ba kani ka surok ka ba yai lengba ka rongjeng pamal adugre kani kadang su penmi ya ka order ba kani kala hapura sa ka jingpai joka himanong lang di kan kani ka jingle donbor bat ka jing untuk put jong ki garo miso badong ba ka kaju sajje nakapor sakapor hau arjar hau jar arpo kila peniang juboru ya kawai ka kerdop belum khajana bi an naki kasi ki bakit ya kimar ki mata ki marep ki mariang punta na kaliang jongseng hau te usnemru kalek penpra ya kate ka kerdop belum khajana bat ni suku biang ba kani ka jing thombor ha kani ka kentiru kadai namar ba kaladon kawai ka sngi ba ki persang belum khajana naki marep jong ki perdok persam jongi sha kani ka than ni kaput bat ki perlok garo bat marmar na kaliang jongi keseng nyelapun sha u in charge jongka malang kuna outpost bat ni soman ai kublai hakipor ki kendiat ke kaliang jungu lapan sengat tehendreng yu tang hiki kendiat sengi kila persang ban le don bor sa da ka ban penpat pra yu maput mau sam te kani ka kalong ke ka ba persosi ba yangi kum keseng bat ya ki pajba ki ba syong basa ha kani ka kaput bat ki garo ki perlok garo jongi te ni soban bu kejing kerpat yaki ba kim desu ban le don bor nang nei skmat balada kile don bor na kaliang jongi ka sengru ngimban se mengihapan pen ibor banget bat ngihapan tengku ban yada ya ka hok long trai mantrai joki paj ki badon sha kani ka kaput bat ni kulturu ya ka sokar ba kade ban paj perman ya kum kini ki jajingjia namar lada kim paj kim kmi kan samanra ka jingge bat kan warna ka jing sosi hakawai pat kasni bat ka sorkari kahaban sim ya ka jikitli Nakaliang Usamla Armstrong ulaong bakani ke jing persang ban penkre jong ki garo ya ke Greater Garoland
kum bakila dawa man la kapor bat ka danru ka jing kershan yo nong san hima kum bakapau. Iwan hang ni ban sui ya kini ka signboard kum kadak ban pencisha ba ka uput usam jong ka West Coast Hills udai nang ni om kumba lawan kam di perok runadu nang tei na yeu lang dong dai di simtang so kum kaseng so wan panpau ya kajing so bitar ya kini ki perok garu namar ba kilawan kam palat 10 kilometer nang ni ya ka jaka ka bangi ngidan bat kani kajing wan kam kajoki kalong sibentar na kajing temu kajoki ya ka banadu menswa ban peniar utau uput usam joki melatip kum saka geritar garulan bat ni sutu hang ni ba kajing seluruh kajoki barwan kam ya kini ka jaka kajongi nang du nang tei na yeu lang dang dai kadai namar ba ngi sutu ba kadon ka political back up nam ta joki nam ta bakinyo ban peniar itu dalam joki ku mengiong kata ka gritar garulan kina mar kata ku ban kali jungi kum kaseng ku ba dalele ru kinam ailat yaki ya ka bakin wan kam trai maki ya ka khendau ka siap jungi namar kata hang ni ngasu ban kentu nam ta joki kum kinong chong snong jong ka thong jong ka dong ka thang ban jong ni ka snong ba phidei ban long ki baya sha ban long slur ya ka ba ban yada ya jong uput usam pala dadon kanu ka jing ka ba pi kendu nak hakin kisi ke banwan nak leng jungi inom chong kliti ini wan hier nak kapor nam ta ban ai sim ban daru yelo jong uput usam ya ka ba gim kwa baka khendau ka jungi siru kan lek no sha u garo namar ba nak leng jungi gim sem la lek kini ya ka jaka ka jungi la ka khendau ka jungi rei ni wan kam ba ya ka lai ya la ka jong ka hok nang ni uput usam ujung ban ngskwa bat ong ru gai kitu ki breu ki ba dei kinong song jong ni ka snong ba ki bolong tum ki dalal ki bolong arsap ki ba temu ban lilam ya kini ka jaka Sagro Hills ya ki bakum gitu ngaso ban ong ba lada pi kwa ban lech Sagro Hills mur ba kini ban mi no na kini ka jaka lech Sagro Hills om lem ta ba haba pisong ni pin kam trai ru pin ra ru ya kini ka jaka Sagro Hills Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khata ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya